Kohimen ko para bayit how try Jesus Christ. Nilayos ngo na ka kitab Makabi. Siapang kawe ka kumi kabaslur. Kawe ka kumi kabating burong ya ubalay. Kawe ka longkumi kaba yid ya ubalay. Haba kala yid ya ubalay. Kala aitino ya kikun siya ubalay. Larang ipek haka jingim jongi ne haka nega pertai kaba menda. Ngilayo i bun ki bruyu ki kentai ya ubalay namar artili ki daw. Kawe ka daw ki ti. Kawe pat ka daw ki it palat ya kaspa. Ne ya ka rompong jong ka nega pertai ka jing sngoba jong ka nega pertai. Kane kini artili ki daw ki pelong ya ki bruyu ban kintai ya ublay ban len ya ublay ha ka jingim joki di nagata ka daw ko himen ko para ngidon kam ban kusyar ba ha ka jingim jogi uksuit upindon kam ya kine artili ki linti ban penjot ya ka jingim men siam jogi bruyu Bad ban pelong yaki ban len ya uji suha ka jingim jongki. Nginsim ya ka nuksa jingim jongki ne ki hinyong ngud ki kon samla rengkat bat ka kemi. Larangi peit u Antiochus Epiphanes ula pendon kam artili kineki lenti. Ban ningkong kalom ban penting yaki. Pinting yaki kramba kini ki kun samla kin tait no ya ublay kin pinken ya ka hukum kin bam ya ka dosang bat kin len ya ublay Henry ka kemi kalayang hajan jogi ka kemi kalalong ka bariu balay ka kemi kalalong ka bating burom ya ublay bat ka kemi kalong ka baslur ka kemi kalanget haba kadon ga jinge kam shimla ting kin diatur kam shimla babe bandu ya ki hinyu ngut ki kon janga hakama janga namar bale kalange thau bale ya ka bor ba persha ya ka jing ting ka ba wan shangi ka ba pinyada yangi kalong ga jinge but hangne ha ka jingim ka jongi pat bun apreng jongi ngiting bad ni ailat ya ka jinge ban pet no nangi ne in pindu no ya ka jinge bad haba us e mulayo i kine ki kon samla kim ting rengkat bad ka kemi ula pindon kam da kawai pat kalindi ban pinsho yaki ban len ya uble kata kalong ula ong ngan terwa iapi kapisa ngan ai yapi ya ka kerdan bad ngan pelong bakrau yapi lada pilen ya ubalay lada pikindait ya ubalay kane kalong kawai pat ka jimma kaba ap yangi hakane ka juk bun ki briyu kilen ya ubalay lada ngi pesa udong jongi bun ki briyu ki bayo ya ka pisa ka tengka lese ki ba shong ha ki kerdan ba per lese ki laban long nong tare haki office ne kilaban long kibale yaki kamla jong ki kendait ya ujisu ki kendait ya ka hokka sort haga jingem jongki lese don bun ki bri ki ong haba po ya ka benda jonga pisa ka tengka ne ka benda ban le hok ki ong manu balaban im hok hadu kata haga nega juk don bun ki bru ki kran kumne mano balaba nim kuit hadu kata mal ki bru ki laptop kindiat kane kalam ga jingong jong bun ki bru ha kane ka juk kabament man le kindiat ki pop kam lele kabaya de bat ka jinge tingala yus nguru na ki bru ki bashong ha ki kerdan ki ong kam dame ki babam kolop kiba shetkala ya kapisa
Ne kiba kinyot iki beriu ki baduk ki ong Father malle ki beriu ki le ki bam klop malle ki beriu ki don kam ya ka pisa kindiat ban pin bait kano ka kam lada de ke officer ne kino ki nong tre sarkar ne kino ki beriu ki batre ha ki kam pait ba kila kongu ya kane ka binda kum u Antiochus Epiphanes ki pinngait biji ki beriu ki penshoy ki beriu bad ki pinyat ya ki kam da ka balle bam klop bad da ka bashet kala ya ki ve bad ki don ki excuse kindiat kinsoit kamlele ko himen ko para hangne kakami habakala yusngo usem Antiochus ulastang ban na penshoy ya ukon kala ong ya ukon ko kon wat num ko ngu ya kata tenteng la don ki kimi hapadeng jongi tenteng la don ki pa hapadeng jongi tenteng la don ki kimi ki pa hapadeng jongi ki ba penslori ki kon ban chimpisa ne ban le kano ka kam ki ba sinio lada ka don ke jimman toy yaki bati ngase Henry kane ka kimi kala ong kon wat num ko kane ka longa jinge kadnongut ki kemi kadnongut ki pa kilaban penslori ki kon hikay ki kon benyait ya kalindi ka bade ka bahok menda buna pedeng jongi ngi yait artili ki ling kawe ka kejat ha ka ling jong kaspa kawe ka kejat ha ka ling jong ka beneng bad ngi persang ban ya pinbeit baro kane ka artili ki jingtinju ngi haben so to ko himmen ko para ladang ngi im ha kane ka dor ngi num la ban pensngo bha ya ubale ban pensngo bha ya ubale ngi de ban rai ya ka jingarai tang nagabinda ubale nagabinda ka hok nagabinda ka jingkoi ngi la ban yo ibun ki bri ki baris paminda kilas tang ban shet kala ujisu na marki dang kwa shushu ya kaspa kidang kwa shushu ya ka nam ka buram kinang kwa shushu ya ka kertan baki shet kala nagabinda jong ki baro minda kasngi ka jimpule na ka makabi ka hikai yaki lada pekwa ban mane ya ubale pidon kam ban kendai ya ka jing snow ba jong ka parte pide ban lomba lai luit na ka jing ting ka ban na ki brio kramba pilaban pla ya ka jinge kane kala jiaru ha ka gospel utau syakri bakadu ula ong ngating ia me ko kenrad bad namar ba ngating ngam treshu ban trereng kat badni ki kentai ya usem kila pen kare persha ya usem ba rengkat ba kinong shun utau syakriru ula jot bun gi syakri jongane ka juk ka ba menda kiting ya ubale ne badon ba pinting yaki don bon gi ba wat ya ka jingsngo ba jonga parte ki ko ban light fluid na ka hoka sort na ka jingem jogi bat ki pin bersi da ka jingsni jonga ne ka parte ko himmen ko para tongin sange support ban ko slai hala ka dono jongi bangin num long ki shakri ki ba pen so si outrai bangin long shisha ki ba ya rangkat ber jisu kalam kentait yabu nagabinda kano ka jingsngo ba jongane ka parte jisu ba i karko kardo yangi pen sle yangi pen kantang yangi bangin nom pen songsi yame lanor yarap yangi ban yait egalindi ka babait ka bayalam yangi shabane en yaro yautrai jisu Christ Amen.